Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ang nasabhay pi shiki Khubor kimat. Yine passion konusap si Khubor na galing kibenta jong Jylla. I hybrid ibadang pras nem kerta. Lakeno ba ila sya rakbor hawe ubriu ya uba 4 la ban penpau kerteng. Berkeni kalaja ha ka wegesnong kabadan ha ka thembri phoi. Ha ke ijahar bala ujor da ka kmi shaki pulit ka nongpo women police station. La pente ba ha ka arpunyo tre Jymmang araja punriu. Ha ka por kumbah nyau steng janmien. Urunar ubadang don ka jingadai shi yeng shisem. Ulakit da ka bor ye ikun ijongka da ka motorbike da ka jingtmu ban lej die ye i. Ha ki brio ki baladep banyakut lupa. Ki artli ki joint action committee jogi try trok. Ki nong hikai, ki try kali kamai, bat ki nong hi dawyong. Ha ka Jylla, ha ka arpu Tarik Jymmang arza punriu. Kilapan pau ya ka jing sngaungu, bat ka jing ai kuble ya ka sorka Jylla, ka balawandra ya ka one-time settlement scheme. Kenang ban maap no kendai po persen, ya ka kuna ka ba kimshim la siu ya ka khajna kali, ka khajna kit nong le jinglen, bat kit mar, bat ka fitness fees. Ka Riwar Mingi Exporter Importer Association ha ka arpu Tarik Jymmang aja punriu kala kentu ya ka sorka Jylla ban pli khambun ki kat khai ha khaput bat kari Bangladesh khanang ba kinong khai kindup yo alat ban pha khambun ki trok kit mar ha ka shisngi ki clear no sanchar jong ka hima sora kila shon jingalang kerki ha ka arpu Tarik Jymmang aja punriu hadian baklayo jingte bau president jong ka VPP uba adan mila basiamat unwan cha sora ha ka arp khnai Tarik Jymmang aja punriu banyalap election na ka bentau kertong MP jong ka seng VPP kalami shibun ka jingakran ha ka Jylla ha ka bayadai ber ka kamthung sim ka hima sora shibun ka jingkan thoru kilami henrei ha ka ni kanti ka bamenta usim uba ka hima kala thung upa iem maram dor sim ulami shakman ban penshai ya barok jikin tho ya u bar kumno kayat ka kamthung sim ha ka hima sora kat kum kariti ka dustur ki kattu ka ningut kilong kme ha ka snonong ra klapen pau ya ka jing sngo khia halor ka jingker du bat ka jingbam yo ga swat hadian arbanai ni sau posngi bala book yo delivery authentication code ki long kme ha ka jingkran bat nongdum Khubor jong ka bati CTV ha ka arpu Tarik Jymmang aja punriu kini kilong kme klapen paru ya ka jing sngo lengo bawat haba ka kaliket gas kalapoi hapo snong hendrei ka balengo kalong bagi wan shim daki wei pat ki brio ki bana ki wei kisnong umenturong ba ka Jylla korat kong ka sangma ka arpu Tarik Jymmang aja punriu labu maunong rem menshna ye ki laitli ki surok bakong san ha East Chante Hills District ki bakot kumba sauspa khat arklur tingka ka menteri kena jong ka sorkar pedeng ka bakmi ya katanat youth affairs and sports ka raksha khatsi ha ka arpu Tarik Jymmang aja punriu klale jingo ya ka sports authority of India Nehu center ka badan hanong ba shillong bat ban bisharu ya ki jingshna ya ki jaka ya le kai sports bat ki jaka hikai pentebit ya ki nong ya le kai sports ka department of philosophy Nehu shillong ha ka arpu Tarik Jymmang aja punriu kala penkhai ya ka kunhun ka bala jer kerteng kum ka lengwiar perkhat bat ka thong jong kania kunhun ka long ban se ye ki nong thokot tra Jylla ki bas ngau thu bat ki ba khamte bha ha ka san Pyrthei jong ka jat beriu khasi penar ka samla Jessica kharkangor bat ka kongri dalen perbot kilam pinmi ya ka music video ka ba kila ai kerteng rilum khasi ka ba la pinbit pinbyang ya ka surjingwai bat ai ki kintiet jong ka jingwai da ka kongri dalen perbot bat bala record ha SNS emli music studio lumau ba opashlo Uwei urang ba bala tip kerteng kum uba Josli Mon Lindo ula mensaw na ka jingem snam baro artli kilbong hadian bala keno bagi pulit ka umkyang police patrolling post East Chante Hills District kila kem bat kawut lathi ya u haalong ka center point group kala penramjur ya ka jingsha sho jong kinong bala bar Jylla ha ki brio kila rum jubor ha ka jaka barangshna ya ka resort ri kanjai ha ka shnong like and so ka badon ha ka than sora u hybrid ubadan khatwe snem kartaw la khla no nakada ko jingsha tenra hakawai ka bolero ka bau nongnya ula buai ka bolero kala tenra yauni u hybrid ka de ka badan your registration number ML not san u sau khandai ri uwe kani kala ja hakashnong war mau sao
Ka film jong ba Pradip Kurba halang khabeneng kalarong hakathup ba shipo jong ka Indian Films of 2025 Pyrthei India Grand Prix but na padeng ki shipo tali ki film ki bala yo rung hakani ka thup kinjiet ya ka film ka bakan sai tam ka ban long kum kanong job ban ra ya ka khusna kat kum ka khubor bala yo lum la ya thu bakdan arngot ki bala sha kem nakadaw ka jingja ka bala ja min nin kasngi ha ka shtong like so ka badan ha ka thain so ra ha ka ba ka resort ka barang shna jong ka center point group ka ba la long trai da uba larsing sawian kala sha thombor ka election commission of india kala bu sngi ban pelong ya ka election ban jit ya ki mp bathma sharajya sabha ha ka khat phra tri ujliu ala ja phun rio ke eryong ka bajur bha kala rat na phang ya ki yeng brio ha ka stong mathwan ha ka ba la yo I ha ka di ka video pakitin sob yeng kila hair sasun namar ka jingjur kala air ka long ka ba hadu kata ka bala rat na phang ya ki yeng brio ha ka di ka Chief Electoral Officer Jylla Dr. BDR Tiwari ha ka arp khnatri Jymmang acha phun rio la pentip ba ka jingpin khre kala ya shakman na ka banta ka special intensive revision jong ka electoral rule ha Meghalaya banta banyak bhashi Khubor nagaling ki banta jong kari ka Cochin Minerals and Rutile Limited ha ka snit hodien kala letiet ya ka jingkhang ka yeng bishar Kerala High Court ban kerpat ya ka yeng bishar bakan pinsange no ya ka jingta okit ka Enforcement Directorate hadien khndia sngi ba kala dan ka jingkhan rai ya ka yeng sa jong nongyalam ka yang persha u pinarai vijayan ha ka bat ka office ki badan ka jingadei bat ka company ka sarkar Odisha kala soy ya ka soskular ya sguthu jingmud bat ka Intel bat ka 3D glass solutions na ka benta banwanra ya ka bujna substrate sa India Anga Khubor Menteri Bakmi Yakatanan Electronics and Information Technology jong ka sarkar pedeng u Ashwini Vaishnav ha ka sit hodien Hadien ba Shimla mi Pyrthei shu hadien ka jingsha rem jong TMC ha ka election West Bengal ka barang shu kut shen ha ka South Ri Jymmang but shupin mi tang ha kijing pinbana tang ha grinsan social media u general secretary jong Trinamool Congress u Abhijit Banerjee unsami Pyrthei biang do ka sni satjan men stang biang yakikam jong ka party kaladan kijing lumpat ba ha khaput ka ri India bat ka Bangladesh hadin ba ka sarkar BJP ka bala shimti thmayo lakam sanshar kala sedang ban kendang naphang yaki poiwer ha West Bengal bat ban be yaki brio ki bawan rum bi an shapo ka Jylla kumba khalai ngot ki brio ki la yap perkatu kat ningot ki weipat lai thu bakidan menta hapdeng ka jingshitom ka bajur bha hadien bala keno bakla di ya ka kiyat ka bala kelabi hakat hain puni bat Pimpri Chinwat jong ka Jylla Maharashtra hadien ka jingsha khanra ka yeng sawai ha ka Enforcement Directorate ha Thiruvananthapuram asni menshwa nongyalam jong kalyang persha ha Kerala upinarai Vijayan ha ka sngit hodiem ula keno baga sarkar pedeng kala pendan kam ya katnan to okit persha ya ki Jylla ki basan shada ki wei pat ki seng sain Pyrthei ha Kylleng kari India ka Aam Aadmi Party ka babat ya lakam sanshar ha Punjab kala nangki ha ka jingnya vote ha ka sngit hodien na ka banta ka election shaki urban local bodies ka Aam Aadmi Party kala job shispa nyaw phoprat li ki ward kat ba ka Congress bat ka Shiromani Akali Dal kila job san phoprat li bat san phulai li ki ward hadu kapor khatbe bichin stem Umangala Kanti Roy unong yale kai Sarinda bala yo ya ka khusnam pat mashri na Jalpaiguri district jong West Bengal ula khlat no hayeng sa jong ha ka step sit hodim Uroy la yo ka khusnam pat mashri ha ka sni rakhi Republic Day ka ba nyaw pusaw snem jongkari India house nem araza apulai Nine phaba mtashi Khubor na kalenkili ka Pyrthei ka United States kala penjari kendon yaki babon ki company yaki Rio Cement ba ki chat kit mar kum shibanta ka jingpin shitam ka bathmai ha ka khai ka pateng ba ki mar po khandau jong ka Iran da ka ba kno ba ki yarap ban pinsuk yaki jingkhayi ki ba yadei ba ki mar ki ba mi na Iran ki pulit jong ka South Korea ha ka skit hodien ka lekhandra ha ka office trekam jong ka sarkar hanong ba siol ka wei niki engineering company but ki wei ki brankti ban pinpra ya ka wei ka overpass ha ka thain set ni jong ka siol ka balatwa ha ka basdang jong ka tayo ka jhat kit umpnyang ka ba kit ya ka umpnyang na ka benta ka ri India kala yo mi na Duriau ba Strait of Hormuz hadien ka jingbut dien ya ka lekawan jong ki jhat kit mar ha Duriau ka Nisos Keros ka don halenti bandet Shavisha ka Patnam balakmi lenti bakan poi Shakajaka ka balatmu ha ka laitri ujulio arza punri
Ka sarkar jong Trump kala kentai ya ka jing terwa banchna ya ka pisa digital jong ka US Central Bank ha ka bau Treasury Secretary Scott Bessent ula kentho ba ka pisa digital bakan penmi da ka sarkar kala ban longkum ka atiat ka bala ban budien ya ki kam pisa bat ban bu jingmaru ya ka jinglai lu chimen. Treasury Secretary jong ka United States Scott Bessent ulayada yala ka jong ka sarkar Donald Trump halor ka jingpenjari kendon ya ka Russia da ka bakantho ba ka jingpenjari ya ki kendon ki ba kham ting kham tam ha ka bayade ba ko umpnyang bala shalan na Moscow ka dei ka ba 4 Julai da ki no ki sarkar ha United States hadin ka jingsha herthma ka Ukraine. Ushri pareg hybrid nong India America la job ya ka araja apun rio scripts national spelling bee ha ka ba la spell bet like pu artli ki contain ha ka spell off ban yora ya ka nam la du pat ban bu ru ya ka record ya khun ka pathamai tigitok long khubor ha ki mat mandasi khublai